Yaroi try. Yaroi try. Kalong ke purong yau blay haga ni kasni haga bata balang hangi ha Laitkseh ka bador na po jong ka circle transming circle no krem bat ka bador na po ka district transming ya mo yu blay lang tang ni kasni ka bakraw bat ka bakodo sibona wa pastor Paul ukentu wang tolong pi ka basnyaw kene kesni kam sa jun kan mau nak unta balang hange ba kapten paket ki kon ki ti kim sa jun kan mau ba hagane kesni kan kap sipok nam ka balang hange Laitkseh tingi anyu yo blay nak unta na por kodor hagaba ngayo e ko kubor na ki try balang hange bahkan don ka jing Plie ya kaneka jingdap si posnem ka balang hange kongta namar kadika kenta bakapor ka bangas nyolong lailot banik menlang Rev.B.P ka balang nga kenmao jipor ka bengiyo ban sedang lang ya kadika balang hange rengkat Rev.B.P problem te ngasnyo kwa ban poy hange wala ngam doni ka program ka banda pembekir pang dan reha kena ke por mentang kombala tempau da urang ba do ka balang be lambro e ke jing sang kena ke por ban yo ban Plie ya kan ni ka jingdap sipos nan ka balang hange Laitkseh te kene ka long ka benta ka kraw sibuna ublay kwa ini ban nang masngaw mo haji por baro u jisu u kwa ba ki na bojo habaki yo ke bakam per ke bakam pala bakin nang nang snongo ikan mau nam ya di spawngot ki bala yo tin penkia no try tang we bawan bang snongo ba u jisu on shano ki kendai tela da dom ka no ka bangin snongo yo play de habaga kam jo ka balang ga jo ka yen ga ya chapram bat katakale ka we na ki bakam kraw banya ka ba yo ajing perkia kita ke papang besitam dengan sengawo yo boleh lega por ban yo benyedorn kan bateri ha lega por menta te kombala on bagi Plie lega dan anniversary jong ka balahan de to sengawo ha ban ye lang baro kombala do chairman ha lega por menta to haka dega por menta na Plie ya kanika Pyrda jong ga jing sa jing kan mau ya ka jing dap sipos nam jong ka balang hange ya jong ka balang hange kalong ka buram yau blay na kamta kanika sni nga Plie ya kane haka kerteng jong blay pa blay kon blay mensil bakul Kawan Plie tidak dikentin di Palabu ka 10th anniversary celebration jong ka balang ublay Meghalaya Barasam Laitkseh ka opening ceremony arpun real tarik benai me arpo arbusau but the closing ceremony arpo Desember arpo sao ka team jong kane ka jing ayo yo play naga sam chis pa andrew ka lenong ya ka bala on to yo try to ayo yo try na baulong babha to tran garku ya kane ka jing Plie ya kane ka tena besri jong ka bala hange Laitkseh to ye duai bautran terku na do gade ka sini basdang ban hado ban da poi ka closing kan long ka buram do blay lai bori ka balang ki program baro hapo jang kini ki nyoteli ki benai kin long dapura bat kin long bela terku
ya ka kam dong try hangi dong ye duai au play bo fa jungi ba ne ye dap ta ka jinkman ka ba crowd bahaga de gasni ya ga di dap chipo snem ga di alti jong ka palang hangi ya mo me try but ka long takti ka ba melak ner dala dehi namaki don ki jaka habaka balang gasdang hangno dahi bon telikisnem kaya sa pat kaya long kumjo mereka balang hanena dobaras dang yaka yo I ki dakishin kadiyalan ti jongka kabanang pernai na wisnem shaw wisnem haduk mentasi pausnem yo I ni ki saudong sokun jong ka jing long jong ka yim ba kantang ki jong try ka jing long jong ki prabang ki hane ka one eye man sim ba ka ajing ka man yangi ya ki baro ki ba melam ka ni ka long ka jiro ba ka jing penam rom yangi jongi ya ka gerdeng ba nan bor jame namar melagarku bat melayalam ya ka balang hangi karku ya ka sni nado man ta ka sni Arpem riu terik jong ne benai me hado ka arpo ar terik jong benai di sembah jong kane ka arpo arpo sau jong ne usnem ngin yo sneo ya ka kubor bat ngin yo I ka boram jambe ba me lam ya ki kam ki program baro ki ba ka balang ka penbe to sneo ya ka ne ki twai tu ni ka ne ka por haga ka ne jong jisu ni pa menta ba chilu ki bom jukur amen Totran gerku jaga kam jo hapok jo kena senam baro amen.